Kalat, kalat, kasau. Entah man kasngi terbet labak tipsu long kumno om. Menimit udang kerwet labak, udang ter harkom bobiang. Teki umro ilaya sawah baham tak step. Tim tipsu kalong kumno syaw. Warlang ka kasau ne ka la khut ne kalong kumno tipsu sa sya than makrwat ka slap nam slap. Timentangan hiar. Pet ngan pen i. Praduna. Mawala pen i kumne dang don ki baong ba syuthok. De kiju video. Henry ki bom nget am la le ai. Lapoi. Petra ka ngalong kumno. Tuh. Ni full itai. Tawrek di konpuri. Kisum. Pet kisum ya bun bah bat kena barang ba. Ne tirom. Kasingan bah tirom. Entah kasingi. Đây basum. Kat kane ka kidang nut ne bat kena barang pak le kumar ne kena amlong re kat kane ka da bakla re kidon ate siliang ngadon sene siliang itu kita tes siliang, ngadon siliang tu cuma are pemlat re ban cross, pemlat re ban cross entah tes siliang. Pet ini kian sum hati rom. Kita tes siliang kian kat semurit. Haban ka bendum no ya ki knarit namar ba ka YouTube kamsya ba kilaj bansum hakini ki caka ki badon jikma ngula persiang hakato kasngi banya kren bat ini iba badon chate chisiliang ba yalam sum ya kini ki khana henre umla banyo sngo namar ka jingjur palat ka jing sawa jong ka ksat tirom tiba ngakerpat je pi sngo bah banyalam syakuwe ki jaka ki bakham long madan ki bakham jendong banyalam sum ki khana namar kane ka jaka kamlong sif na kamta ki khana tang shu bakla lakut namar kane ka jaka ka long riat bat ka long kim kerpat je pi baro ki produk sno bah ban share ni ba kino ki batip ye menta khanda pan slem tungin ya pet no ya ka jingkhwai hakane ka sngi saya kata kawe hasnem tebha perlok kolong kumdo ka la ibang nempat ibang jaka nganrapan khwai itu
Kalap, kalap, kalap. Kalap yung. Kini kimau lawan ng penhabjar hajaka ba kang ban khwai kiwan penhabjar khnang imitasni kaduna bandat datang arteli nang ne mar lawan ng penhabjar pe kini kimau ngan bret no ba kiwan bu ne de kini penhabjar bawan kunwit kalat asal